UMDC ke soren kam ubak penyait sings im hakasni thoding ula sam do khaw chi spatli ki longyeng ki baklem Ioh Khaw Rashon na ka sorkar nakliang sodar tenring ubak W nong rum ulai thu bahadian baka executive committee jong ke Shnong kalawat benya lalap bakidon arspa khatwai tli ki longyeng ki bamdan kat Rashon ba de halor kata ke nong rim bahakni ke ski kila sam khatsan kilo shiyeng te nagaliang chungi kumka darbar Shnong rangkat baka executive committee te ngisneu ka ban penpau ke jing sungu ke bakrau en am ta jung I ban ngi ai khuble karpang nam ta MDC jung I blai rap ha ka bagum ke ni kapur ka baki pai ba nong Shnong ki mat e ke ni ke jing e ka bakrau nam ta ke jing sakta naga ni ka jingpang COVID-19 ka bakim shim yo shu ka ban trei ban khata ban de bala ban sni ban kamai ke chi te lamba ke jing ai jing rap ke jung I ke jing no senyang ke jung I sha kini ki longyem ki Bym Ioh Khaw Rashon ka lalong ke jing ka khu bakrau na ka benta ka pai ba nong Shnong hi ba ro ko we te na galing chung ikum ka Shnong rangkat ba ka executive committee ni ai khuble karpang ni ai ka jing khuble ka karpang kerku kerdo na gamtai I MDC chung I khuble kunang ai I ka met ka ba bakhia ki phar ko jing khuble karpang nam ta chung I khuble ai I ka jing start ba ka jing shampang kum no ba nang la chu ban kentiu ha bi de lang salang nak benta ka Shnong ka thau ka consensi ka ri ba ka jamin ri barok ko be namar ba ka penlong I kum ka Shnong ban sam ki di bom don ka namar ba ki babun ki pai ba nong Shnong ka Ioh Khaw Rashon ka ba ka sarkar ka ai kini ki banai baro ki Ioh Khaw Rashon kum ba license samanta kini ki pai ba nong Shnong ka Ioh Khaw Rashon ti kum ma ka no tli gilong yeng ki bom don ka han Shnong kilong yeng ki bom don kat hang ni kala poi saka arspa khatwi kilong yeng ki bom don kat ki Bym Ioh Khaw Rashon kat bah mau pedang pat UMDC ula ai san pho berni khaw chau sodar Shnong ban sam chikilai spa prapusan ngot hakni ke Shnong la sam riu kilo shikli brio hang ne ru sodar ulai thu bon sam tangi kitu ki bamdan kat Rashon ki bashu balasngi Rai ka ba ni penpau ke cing sungu UMDC ke cenggi lai bori barin lala bani rap subhan na bata kane ka Shnong ke cenggi kham tam na bata ke ke longyeng ke bom don rai kane ka kat Rashon ke bangi ong ke ba chu Ioh Khaw na ka por lai na pediang kane ke longyeng ke cenggi mata hang nei ni don kumba lai spa prapuingut ke dekat jong ke longyeng ke Bym Ioh rai kane ka kat te lengba ke cing don jong MDC ke cenggi mata ka sngai Ioh ban sam Ioh Ioh Khaw lang ba MDC ke cenggi te nakaling ke cenggi kum ka Shnong ni penpau ke ceng sungu ke basi kat dai MDC ke cenggi wat ha bori baren ilala ban le ikani ka kam ke bakrau ban yarap yangi kum ke ni ka por to bulen dorang kat ba pi kum MDC ke cenggi ba pinang la ban kari ki kam na ka por sa ka por nakaling cenggi ka committee ngai penbait ba ngen ai bi kini ki longyeng bom don ya ka kat Rashon shwa jokniu MDC shwa ban sam khaw ulo ong bashi pholak kamdap satia hindu lahap an pendap nala ka jong kapla ban thit yu te khaw kamat ka beningkong habide kamarbam nakaling chong akum MDC la persyang hai bor barit ban thau kilat lente ling baka MDC scheme na po district council kabala baha nakaling chu chief executive member CEM ba tita starwell khan iba la mangmal mar shipolak Ioh MDC habaro lai photo lekiniki ar khundai teleki constituency bat nam ta lai phungut ki MDC ki bangi don menta te nakamta kani shipolak kabala mang hangi baro shipolak ni la thiet do khaw namta ban penbiang shebaro ki Shnong hapo nika constituency oh kamde ka basuk batang da ini pisa bashpolak ban samlut Ioh Khaw baro namaka area kacaka chong ni constituency kala he bot ki Shnong ro kibun hakani kacaka te namar takadaw lahap ban se sanaladei ro ban pendap sekat bal kot nge bor barit ban yo ban penbiang le sedam de shibun ro tangkat ban yo hapo ka Shnong te mentakas ngai hangnei po Shnong mo pedang la yo ban wan senyang dan cingetrelang ba kabor Shnong kumbasan pho berni kabumut san pho kilo shiborni la kumnom no kan long san hajar kilo ar hajar san spa kilo te kanai ka ching mang ka chungi
ibarat ngila ai te be ya ka Shnong ka ching start jong ka Shnong kan perkhat da kano kalak lente ban sam habai de bob Ioh Khaw